Yero itrai. Hallelujah. Para bangai beik hau trai Jesus Christ. Ka kubor hakan ka por ba mentah. Ba utrai ubu aga do ano jaga. Ka bangan yo ban pensnyau. Hapdeng jongki. Jang kan ka por ba mentah. Ublay. Upen kedang. Upen dap. Dia kata jing bah ka jembu. Dia kata mensem ke batrang. Ke mensem ke basliang. Ke mensem ke batengan. Kin yok mat. Jika jing bah ke jong belai. Kin yok pediang. Jika jing dap ke jong belai Jesus Christ. Kan ke khobo. Bau belai bu ka donot janga. Dan pensiau hapdek jong pi. Ngai ke belai i pi kilong kepang kilong kemi ki khon samla kan te ba shenra. Wai powai baro. Ha ke kerteng ke bathiang bat ke em ke badan bor ke jong prai nong em til Jesus Christ. Ai ke belai i pi. Na pediang i nya pediang sngo bahai pi. Ba sngo bang ki sngo thiang. Ban snap ban shashko. I khobor ke jong prai. Ublen ker khoi pi. Ublen sumari pi. Ublen don ringkat lembat pi. Ublen ya rap ya jingem jong pi. Hagan ka po. Ba mentah. Naga jaka ka fidon pi snap ini ka khobo. Kindon haka jipen syait bor ka jong ulai. Dongin ya shashko. Dongin ya snap. Dongin ai jaka. Ya kan ka khobor jong ulai. Bakalong ka jingbam. Bahkan zaman sem. Bantai ke mensem ke jonga. Ya ke mensem ke jongpi. Kau menengok orang itu. Ka khobar bau try bu ka donot ke jonga. Ban pensiau hapdeng jongpi. Para bangai biek. Kada don ka ketien jong belai hajan jongpi. Syem mentabat ngan ni ka po. Ban sngap ban shashko. Ya nega ketien jong belai ka keren yang ni. Sngap ngan kuliah pedeng jongpi. Naga sam cispa nyau rekod ke bakandai. Sam cispa nyau rekod ke bakandai. Bien ke baangkum. Naba upen kedang ya ke mensep ke batrak. Bat ya ke mensep ke basliang. Upen dap dan ka jing bah ka jang ubelai ai ngo yo belai sngaw ngo yo belai ni sngaw kamen ro kidon kilong kpa ki batrang kidon kilong kami ki batrang kidon ki khon samla ki batrang ki basliang yo belai ki batungan Jingbam bekerja mensip. Kibat terang, berseliang, betungan, ke jingbam bekerja mensip. Ka khobor hakan ka por bamenta. Ong utrai, ong ublay, ong Jesus Christ. Komne para bangai biek. Ublay pun pendap. Pun pendap. Dia kata ka mensip ke batrang. Lada pidon ke mensem ke batrang. Lada pidon ke mensem ke batrang. Lada pidon ke mensem ke basliang. Pidon ke mensem ke batengan. Komne ong utrai. Utrai pun pendap. Pun penkedang. Dia ka jing terang ka jongpi. Dia ka jing sliang ka jongpi. Utrai un pendap. Un penkedang. Dan kata jing bah ka jong. Ulong ubabha. Ya ka jing em ke batrang ke jongpi. Ya ka jing em ke ba sliang ke jongpi. Ya ka jing em ke batengan ke jongpi. Pin yok mat. Ke ai ke ba belai un le ka jing em jongpi. Ke ba bahas sudah. Pi ke batrang, basliang ke batengan. Kinyok mat ika jing bah ka jong belai.
Pin long bha, pin man bha. Ublain pen man bha fi. Ublain pen long bha fi. Namar utrai un pendap fi. Daga daga jing bha ka jung. Pin yok mat ye ka jing dap ka jong blai. Pin yok mat ka jing dap Jesus Christ. Pi trang pin yok bang. Au pi tengan Jesus tip ka jing tengan ka jong pi. Jesus tip ka jing sliang ka jong pi. Jesus tip ka jing trang ka jing sliang ka jing tengan ka jong pi. Ni kilong kapa, kilong kami. Kitip ka jing tengan ki khot. Kisah si tom ban wat ba ban pen kedang ki khot. Kat no tam nu kupa ba banek. Kat no tam nu kupa jong a jong piu ba banek. Obat tip ka jing trang ki jong. Obat tip ka jing sliang ki jong. Obat tip ka jing tengan ki jong. Ula ban penjak sliang. Ula ban pen kedang. Daga jing bha ka jung. Bat daga jing le bha ka jung. U blai ong kom ne. U chem sngo bha ki breu ki batrang ki basliang. Ha khamat jom blai ki breu ki batrang ki basliang pitiap nam. U sngo skoin bha kita. U iskoin bha. Ya ki batrang bat ki basliang. Ya ki batngan. U Jisu hikai kene. Ka jingsuk kan don kan dap kan shlai kan man bha ha kita ki batrang ki basliang. U Jisu Quran ni kene na ka gospel jong u Matius san kalanang nakhat ka ba hanreu u ong kom ne sok ki batngan sok ki basliang kin shang kin yok ma kin yok pediang ye ka jingdap kin yok pediang ka jingdap wan pendap te yaki kena ka ketien jo belai ka tulari pi ki batrang ki basliang ki batngan u belai un sa pendap kin yok ma ka jingdap kin sham ka jingdap ka jingba ka jong belai kan long ka jing em ka jong pi yai ne scam ha ka jing trang ha ka jing sliang yen scam ha ka jing tengan ban ap ka jing pendap ka jong belai ban long ka men sem jong pi ban long ka dok not ka jong pi ka batrang hir komo kon long obadang kha ban yo di ka dot ban yo di ka smur ka dot ka badai men sem ka chichi Petrus ka baningkong ar kalanong rakhat ka ba ar ter pinsyam ka hikai ka ketien jong belai ngai fi ka kren ka ketien ka jong belai ngai fi ngi de ban yo ka donot ngi de ban yo ka men sem kom u khon long u badang kha ban trang ban sliang hir ia kata ka jing smor ka dut ka badai men sem hi ban pensan yang ngai pi syaga jing pen em para bangai pe kin man ke be i khon sus pa jong blai kane ka de ka khobor ha kane ka me ka mentah ngapen sngau ha pedeng jong pi na ye tho ye fi na ong ha pedeng jong pi ka men se ka batrang ka men se ka basliang u belai un sa pendap ye ki ka jing bha ka jong kin job ye ki jing a kin job ye ki jing pang jing shita kin job ye ki bui tha bu soi tan kin job ye ka jing dok kalong yin kalong sam jong ki u belai sa pendap un sa penman bha un penlong bha uang suk kita ke batengan suk kita ke basliang kin syam ye ka jingdap kin yok pediang ka jingdap na bawan pendap ye ke
kebamut ba o belai sa pendap kalong yin kalong sam jong pi da kata jing baha ga jong yo api ka men sem yo api ka do not ka ba trang ka ba sliang ko mo khon long yi jing baha ga jong belai bo belai undon jaka ban trai kam ban pen trai kata jing baha ga jing wa ga jing em jong pi ken man ki para hau trai Jisu u Jisu ba pilayo ba skam yang skam yai ne skam hau Jisu shekre khambha le khambhai kamon jom mare shekajing janai to ya mare thong ban pen poi la di ha ga jing janai kada ga khobor ha ga ka por nga pen snyaw prek jom pi Bublé ni kena koi pi, ngan duai ni mata jumpi, dong ini duai. Try Jisu, na duai kilong kuba kilong kami kon samla kan tebat cenderang ke hap ke baret, ke basngap ke basyashkor ni ke khobor jamme, ker kui kia belai, long ringkat bat ki try Jisu, kemen sem ke batrang. Kemen sem ke basya daktin je me ka keren me pendap ye ki me pen kedang ye ki me ka jing bha ka jong me ablai ai bagi ni ki batrang ki basliang ki batngan ablai ken yo pedia ken yo ma ye ka jing pendap ka jong me de ka jing le bha ka jong me de ka jing le sbon ka jong me Daga jing le ke jing isnai ke jong me haga jing em jong kia ablai trai ker khoi ki ker khu ablai be nai shme ka boram nai shme ka jing ker teng me Jisu hala kertar de amen ublen ker khoi pi ngene se kendo awai pat ka por namata ka boram jok trai amen